Kanigri ko All India Radio Shillong ka khubor man puli di kasan li jana kimat bakong san jong ka khubor. Rakhi dap sisnem pura ka sarkar MDA hapok ka jingilam u konrad ke sangma kum menteri rangba ka Meghalaya. Sam khusnam le khoj u President kari India u Ramnath Kovind bat ka indoor kalayo ya ka khusnam Swachh Survekshan kum kanang ba khoj tam hagari hagasin ka balay. Bamsmai ki MDC thamai ka KHADC bat GHADC bat thap kerteng ki MDC nagabenta ka shuki CEM bat chairman habaro artli ki Autonomous District Council. Ai jumanjur ka dorbar cabinet ka Meghalaya ban pentri kam ya artli ki project penni boarding ki thamai haga jela da ka ba IT haga nipko. Ki ku bor ki babnya. Habaraki ka jingdap sisnem pura jong sarkar MBA u menteri rangba ka Meghalaya u konrad ke sangma rengkat baka kunu menteri ka jong u hanin ka singi ula pelat pat ba ya ka kaipon haror ki jing job ha ki jing teri kam ka sarkar MBA ha ka kamra jing elang jong ka main secretariat ha Shillong. Kani ka kaipot ka pen i ya ki jing teri kam balala pen urlong da kani ka sarkar ha Meghalaya ha ki benta pa pier bat ka pen iru ya ka jing produk halor ki AKA ki bakani ka sarkar kandang le akis nem ki banwan. Habakren kinong pathay kubor u menteri rangba uloong ba ka sarkar hapo ka jing lam jong u ha ka ni ki sisnem kalahab ban ya lengba bon ki jing Handai kalaya saprang ban thom ni kita ki jing ha ka ba ka sarkar ka phai khmat ha ka liang ka puli puthi ki surok ba kilenti singkien ha ka kot ka khia bat ha ka liang ka jing penmi ki jat jing bam dai ki rukom penne ki bakat kum ka bojing start science u konat sang ma ulo ongru ba kimat ki bah khmat jong ka sarkar kilong ha ka kam penbet yu put usam ha pedeng ka asam ban Meghalaya bat ka jing pakhang ti doyong da ka NGT ka ba ulo ong ba ka sarkar ka bu jing kerpat ha khmat ka Supreme Court bakan pelat bat on kenthop ya ka Meghalaya ha ki kendon an ki balong mar khong pong bat ki an ten rai jong ki jat ndri ka jela wala ka tao noong ba ka jela kam sim dawa ban lat ngo ne ki jingte kendon ha ki an kamariang saudong bat ha ki kendon an ki balong na ka benta ka jingti par ka basengan ha kami pat ka liang ki wei ki nong yelam jong ki sengsan perthai ki balong ki dukot jong ka sarkar MDA ki la aji ro yo menteri rangba konrad sangma ha ka ba ki la pen pawe la ki jing sngo ha ka ni ki jing rakhe ya ka jing dap sisnem pura jong ka sarkar MDA u President kari India u Ramnath Kovind hanin kesingi ulasan yaki khusnam Swachh Survekshan 8,000 khat khandai ha New Delhi ha ka ba ka indoor kala yo byang ya kani ka khusnam kum kanong ba ka bale khu tam menta lai snam lenter haba ajing kran ha jing lang sam khusnam u Kovind ula ajing ro ya baro kitu ki bale shim menta shirham ha ka jing le ban pinlong ya kari India ka ba khoj bat ula ong ba Mahatma Gandhi ula shimi ka benta ka bakong santam ha ka ba lam khmat ya ka jing le ban wan ra ya ka jing khoj u president la pen pawi ka jing sos kem ba ki pat ba ki niyo men sim na ka kum mela ka barang sudep long shen ha ka bala sakhi ya ka jing khoj jing suba ha ki saudong sokun bat u ong ba ki pat ba ki dan kam ban pen kelai ya la ka rukom perkhan ha ka bede ba ka jing khoj nakadaw ba ki babun hi ki briu ki sumar khoj tangela di simen bat tangela ka yeng ka sem hanrei om ye ki jakapat ba ha ka bede ba kani ka benta u president kari ulaong ba kalong ka badan kam ban kunthub ye ka jingle khoj ha ki lenong puli ha ki school bat he ki jaka puli ki ba ha ki kerdan ki bakham shaning Kinong mikmat bala syajit thamai syaka KHADC bat GHADC kila bam smahin nen kesengi kandri teri ulber ha KHADC u MDC ka shela u bat tenwel dekhar bat u MDC ka maukhar penthor umkra u bat pensengan NCM kila pen kre ban yo jingjok ya ka po CEM bat chairman klem dadan ki wi pat ki bani airen persaiki Hadin ka jing yalang bam smai uba polling do kum MDC habakan tho halor kani ka executive council ka batmai uloong ba kani ka kunhun MDC ka bamenta kalong ka jing khle lang karta bat ka jing tuben ka bajanai tam uba PNCM ula banjur halor ka jing don kam banwan ra ya kamat ka bayde ba ka citizenship amendment bill bat uloong ru ba ki dukhat ha kani yeng dorbar ka batmai kide ban penti kana ban la pentri kam no shen ya ka village administration bill
HDC uba thombor shiwan ubalong UMDC kanar tiang ladang ubala batengru ya kam CEM HDC hakni ka kanti ka balai jong jinglong MDC jong ulay yang bani khun na ka banta ka suki CEM kat ba uba lakon biam MDC ka nang ba na ka banta ka suki chairman kani ka khubor ka wan shapi na ka All India Radio Shillong. Daughter-in-law is in hospital. Remember what to do if it is a girl? Yes, mother. I know what to do if it's a girl. First, I shall shower all my love on her, and when she grows up, then I have to send her to a school. Change your views. Change your country. We want daughter-in-laws. But why not daughters? Today, our daughters and sons are working alongside. Because without our daughters, our families and festivals are both incomplete. Even they have the right to live. Without them, there's no present and no future. Valuing our daughters is our country's pride. Beti Bachao, Beti Padhao. Issued in public interest by Ministry of Women and Child Development. Kani gede ko All India Radio Shillong tang ni beteng biang ye ki khubor ki berangsa. Kanot Eastern Electric Power Corporation Limited NIPCO kan pentri kam ya artli ki project ni boarding ha ka jala Meghalaya ka berang don ye ka jing dawa boarding ka bajur la ong menteri ki kampo ye ka Meghalaya u James ke sangma nin ka sngi. Ha ka jingilang ka kunun menteri ka belalong ha ka siba ar la rai ba ye ki artli ki project pen mi boarding ba ka jala ka tmu ban penteri kam on IT sha ka NIPCO la ong u James sangma bat kini kilong ka jaot hydroelectric power project ka bala ban pen mi boarding 1,000 megawatt ya ka bala ai kerteng thamai kum ka wa yam stage 1 bat ka duna hydro power project ka bala ban penni 10 megawatt ka boarding ya ka bala ai kerteng thamai kum ka wa yam stage 2 uri menteri ula ong susu ba ka cabinet kala ajing menjeru ya ka jing terwa jong ka MEECL ka balong ka electric corporation ka bade ka nong kanti jong ka jela ban yo ram na ka rural electrification corporation limited ban pentri kam ya ka mentdu leska hydro power project kabala ban penni boarding laila sapuar ka sarkar jela ka saram sanspa sanphoklur tengka ha ka NIPCO ka bapenlong ya ka tnat penni boarding ka jela ban pentri kam ya ka jing pelip boarding ni ka load shedding na do uklalengkon menta usnem ka office u chief electoral officer jong ka sarkar Meghalaya nin ka sngi ka penlong ya ka program pensai pet ba bat ka jing pen ka jing trikam ki kor EVM bat VVPAT na ka benta ki jaka puli Shillong club habakren hagni ka lempung u chief electoral officer ka Meghalaya uba FR khar kongor uloong ba ki bakum kini ki lempung pensai pet ba kilong kirensan yalap ki baya nenta hakeleng ka jela na kilai 1,600 rupiah tali ki jakat vote ak jela 8,000 tali naki la kenthop lembak ki bakum kini ki program ajing pensai la ong susu u CEO bat ula ong ru ba khanang ban penslur ya baro ki bela yo e ka hok ban thap vote bat ban kentu ye ki bakin let ban pendap e la ka hok katana penya election kal pendan kam ya baro ki la klenti kum da ki jingwai ki dor ki video bat ki we uba FR khar kongor la pentip susu ru Bakatanat penya election shen kan sepentri kam no ya ka queue management app kabaka thong jongka ka long ban khampin sok iginong let thap vote ha ki jaka sor ki basalya ban let thap vote ban hap yang lan slam sakawai pat ka app ka de ka Meghalaya voters app na ka banta ban tip ya ki jaka thap vote ya ki jingtho ki badan kam ha ka epic ba de ki jing tip sapang uwei pa uwei kurtong ha suwa ba ki let thap vote Khasi vigil apan kan penla ya ki pa nong song snong bakin ringdor ya kanu ka jing penkhen ya ka kendon election ya ka balatip ka model code of conduct uba FR khar kongor ong bakini ki ap baro kilong na kabentaban penlong ya ka kom jit nong bi khman ka balat khot ka balat lut bat ka bakhot ha ki election baro ya kerkom trekam ki kor EVM bat VVPAT lapen i do ba ki jinong rum ubalong u system engineer bat lapen i ru ya ki durki ni ki video ki bede bat ki election ha ka ni kelempong kapto ni ka kubor klakut ka balawan shapi na ka All India Radio Shillong ha ka por prabaji ni so abaka Delhi station na ka bentaki kubor ki banwan na ka